Kajing puli nak isti jong Jacob kalnong menkong kad khat khandai hadu ar punyo bat priang ye kane kajing mut jong phi ko para bangaj ba ye ai ba manu breu un long ba kloi ban sngap ba suki ban kren ubom bitar pathar namar kajing bitar breu kam ju pen dep ya ka hok ublei slet no ye jing chaklia baro ya kajing mlen bas niu baro da kajing sngoret top diang subhai ka ktien kabala suthiet api kaba don bor ban pen im me phi tole ekata kaba kane ka ktien kai thu ada pishu sngap eka pishu kori ladi ubreu bashu sngap eka ktien ublei henrei umle eka ulong kum ubreu bopet yala kadur kadar akayit khmi yaladi nang tau lej no pat mar kom tau kulet bau I kum uai don pat de breu ba khmi eka an ba janai jong ka jing lai luoj bat uai ne aka umlong unong sngap ubakalan henrei ba pendep eka an uba komune ubreu ulong basuk kat hakabau le ladau breu ubom sensyari lau thlen utharai bulong uba reublei uthok eladi ka jing rublei jong tau breu kalong le no ei ka bapet ya ki khun suat bat ki riu kan thei ha ka jing sipa jong ki ban ka bari elade khlem tho bria na ka prathei kata ken ka jing rublei ka basmur bat khlem tho dak akhmat ublei bat khupa jungi aktien jong utrai kajing puli na gospel jong Markus kalnong bapra kad khot ar pu ar du ar pun riu kilawan syabet saida kiwan yalam yu mala shu jisu wat kila karpat bon kata ya u jisu la pten yu mala na kakti bot la yalam yu shabar ka shnong ndaw lata iki khmat jong u da ko umbia ujisu la bo iki kiti ha u bat u la kali phila ban yu ai tau briu la khmet bolong ngala ban yu ki briu henrei ngai kum ki dieng ki bayai saudong ujisu la bo biang ki kiti ha ka khmat u tau briu menta ka bor ki khmat kalawan phai dot lu yu shna bha ki baro ujisu la pha no ya u shayeng udah hukum wat yathu hanu hapo shnong ka gospel jong utrai